Ya kini kapor kebangi ngidon kam banyak milang kadai kaktin baim. Teka Bible kalong kawe. Na ki jing ai ki ba pla ki ba kod ki ba kentang tam. Bat kepada kensai kepada dondor palachisha. Kajong ublay yang ki kon benre. Ula pa ya kini ke Bible entang sakit Kristan. Ula pa ya ka syabaro ki breu jong ka pertai. Ola penap kerpang yano ki bakloy ban twet ban wat ban puson ban ngam ban ti jeleu bat ban yo ban kejap ban kejup ban nguit ban bam ya ki babang ki bapla ki batangu bleu don ban yang pi hot kum ki balasiu spa ngiai ngo ningkong ya ka jingpen im ka badau try jisu jongi ka baula pen yo yangi namar ka jing ai kabalong pelabat kensai kabala dep man pendep nalor ka dengkna ha Golgotha ngemla ru klem das ngongo ya ka jing ai yau men semakut ubale ayu uba pensat bor uba ya selok uba pensle ratba yang ayapi hakani ka jingay nang mangin long ibala ban syakri bat ban sakhi u met labat sngi amen. Tang ba syak bangan ong hang ni kani kapor. Ba klem ka Bible. Kum no ngin la ban tip bat ban syempang. Syapang utau Jesus Christ. Obala kiyo sat no sebeneng arajar sne mensuan na lor ulum olip. Klem ka ktin ka ba im ka jong oblay. Kum no ba mangi ngin nang ban ngok to ban syempang. Ya ka jing ya don rekat ka jong men seba koy ban ngi. Obala wan ban hiar. Hapedeng kita ki sispa arpongut. Haka kamra kabahaneng. Haka sngi Pentecost. Sipo sngi tik hadian ke jing kiu no ke jong utrai Jisu nalor ulo mulip syabeneng. Klem ka Bible. Ngin syunget rumah. Nginum sngoto nginum syai. Bat namar baka ni ka Bible kalong kongsan. Ngidon ka manlong husyar. Adkar bah. Banginum palat nalor kini kin riu pun riu teli ki kitab. Bat ban ong ni nang don pat sekiwe. Namar belengan ong yepi uksud uletip lupa. Ban nalor bakani kaktin kejong blay kalong kongsan. Kalong pela, kalong mayan, kalong kerpang, kalong kensai ka dondor, ka syong sbay. Kadai biang por yang ayapi ban hikai ban sneng ban pen ban pendet jaga jing em gajongi tina marga takada uksud wanra sedeki ban pentut ban penkul markli ban penberi ban thal thala ya gajing sngoto gajongi yakini kin riu tuli ki kitab balapan ap kerpang life kundai ke testament ke berim arpenyo hakabatamai hot kalong kaktian ke ba im si shau play balai namar ka yathu yang i sapang jong u hamman lakisla bat ki kitab ke badon haka uway na ki kraw perkat jong ka ribilat utaw Sir Walter Scott ubadon ya ka library ka badap shlay di ki kot ki ba kordor ba bat ubalong ru yalade unong tok kot uba paunam ba Henry uplasya mensim ba umdon kot habaro shitlup ka pertai kabala panyenujor ne ban kot dor kat ka Bible emla pan bujli ya ka Bible de kiwei pat kita ki kot jinget jong ki jinget kiba da kumwei pat nalor ka jinget Kristan de ka Bible kalong ka kot lane ka thop jong ki kitab amar tala khot ka da kaktin Bible kabalawan na kaktin Biblios kabamut kitop jong ki kitab te kani kalong katop kitab bala tho da kumba sau phau ngut ai kinong tho kibala im lakum no hapo khan riu spa snem hakiri ki ba pher jong ka prothai
Lasdang da Moses nalor ulum Sinai. Bala penkut da kijing prut u apostol Johannes u konjong Zebedee. Yohannes bar Zebedee. Haka daulenong ha Patmos. Napdeng kini kinong tho don kibalong kisim. Don pat kibalong kimelung. Kita ki prophet kinong ya tho lupa. Ki apostol kinong rep. Kinong ribriso. Kinong krong kajana. Kinong tong dokha. Kinong ap langbrot. Kilinggo. Bat bone kiway de. Tang bawat klet. Yakani kaway horkit hordang. Badai umensim jong unong tho. Umensim ublay. Ubala persat mensim yaki nong tho baro. Lingba kita ki kat saus pasnem. Kita ki sau pongot laban tam laban duna. Ngem da tip tikna. Andre ubala persat mensim yaki banto yaki jingshi sha ki badana ka Bible. Mi arti matila nong lai de kot kan riu bat kan nyo. Jing tho ba khoi baro kalong ka bala persat mensim da ublay. Bat ka ba mentoy ban hikai ya ka jingshi sha. Ban sneng ya ka ba bakla. Ban pendet yaki jing duna. Ban penlen ya ka jing im ka babha. Knang ba ubriu jong ublay unlong ubabit pura. Bat ubala ban le ya ki jat kam ki babha baro. Tinamar kata tang ka Bible ka bala ban hikai yangi ya ki jing shisha. Tang ka Bible ka balong ka ba mentoy ban hikai. Te tang maka ka bala ban sneng. Tang maka ka bala ban pendet ban penlen ya ka jing im ka babha. Knang ba mangama pi. Ladang ngikwa banlong gibriu, kiba ublay upen trekam, utrei borba hapok jongi. Pinlong kiba mentoy lem ya kiway. What lay taray ba ki day gibriu kiba la to shapang ublay, hanrei day ublay te ubala pelong ya ki banto. Shapang kata ka jingya day kiba mauhi upen long ba ki kinya don batu. Namar kata ka Bible kalong ka jing to shiti jing it pla jing it jong ukpa nakabantala ki kon try jong u. Kum tatang kitu kiba machi sha ya ka jing it ublay kiba tangan ban bam ban ngut ya ki jing tho ba khut ha ka Bible ha ka clip mat ba pi don hi ka jing ya day ka ba jan ba ni ublay ba em lada pi don hi ka jing ya day ka ba jan ba ublay pin da snow don kam nado la ka do not ka ban sim jak pi pin wa ya ki jing sha jong u ka Bible handai lada pim snow don kam ka ta ka jing ya day pin muat pin kentai pim don por Pen sngol thaj pen ban, pen sngol ngea, pen bichar bo kho ru ya la ka Bible. Dakum ne dakum tai, pen idaw, pen inia. Wat lada kalong ka kitab ka bala rimtam, hanrei kalong ka kitab ka badang ya dorbha. Wat haduk mentaman ne hakaleng ka pertei. Lapen kelaru ya ka sya ki babun ki jat kitin bat ki rukam kren jong ki jat pen riu babun jat hakaleng ka pertei. Bat ka ba kampla kalong bahaman ki jaka balakang persya ban pule yaka hangta da ki pau hajar ki bakloy ban lilam lot khat tang ban yo yaka way ka Bible bun ki babang ban pule yaka nado ubedang kena hado temen ukro nado ubanget hado ubampat nget hiru upule melen yaka usobang tala tho yaka da ki babun ki bam da don than ka jingnang ka jingtip ka jing start Handrei la ken bakalong ka jing tho ka ba nala jing start bat ka ba dabbor pura ha ka perthei baka perthei kamla ban muddur klem ka jing yarap ka jong ublay lingba ki spasnem ki balalet la don bun ki sim ki nong sangshar ki bala yale kat bala ban persya ban thang ban pendo jat ya ka Bible Handrei ublay uyairi sendong yaka kumbakalong bangin yo yaka kum kan nong kenti ka bakan saitam sa iniway ka nasyon penkut lapoy hagaway ka nong rit kanong kandong ba hagapor baladet declare baka communist regime kalawan ban shimtino yaka jingsen shahari China dat akabakum kata kapor hai tay nong kandong nong rit kila lumlut iki kot jingruay kamtam lele ka Bible bat iki trash nong kiba kami bikilong Kristan latte kinjri yaki balara aki sa patok ladep nang ta kilalum de ki trok yaki Bible
ya ki kot jing ruai, ya ki jing tho, ki ba kentang, ki ba yadei sepang ka jing yalap ka gospel. But ki la ra ya ka ha jan jong ka yeng ba syong tau jailor. Utau rang ba pulit. Ki la penjing de ki tok ba. Ki bread lo di ki kot ta ki la the da ka petrol. But ki la thang. Kat bala nang thang ni de ki kot nang don ba ye tunru. Ki tunru de ki som de ki wat de ki ding de ki sit. Knang ba ka num dan ka weiru ka sla. Ka mandang im ka mandang light na ka ding. Endala dep. Isa lumlut yu tau du pay barok kisa leit bantep. Kidang mut balakut kato. Mdan Bible show. Mdan show bandang yok sngau siya pang kajing syakri kajing maniblay hakata kasnong. Mdak hidang step. Uta urang ba pulit. Wa uyok sngau. Yaw kunrit jong Ubadana ka kamratia kabalong marprsya ya ka kamratia ka jong bat jong ilok. Uyos ngo bo ne upule ya kini ki benta. Naba ublay uit kata ya ka pertai. Ado bulai tino ya lau kon bala kamarwe. Bau ru ubanget ya unam judge unren yo ya ka jing im babam jakut. Uta orang ba pulit bampat jutip sepang ka Bible. Orang kai kata. Kat bau nang jan. Bandrung sika kamera jong kono play kan san ke jengkang. Oh mayo itu ka kot. Nu klung wong ka swap hang ne selang mat janga erase la bala inglut tang badan ini jing tho te pa. Skam police ong. Na bau blay sim la pa yo kon ban pen rem ya ka pertai. Han re bada an pen imru ya ka. Kram uklon utau kpang ta khosi. Usim ya ita islai bala jot. Uyam upat donon. Wang ka jing sisa la day ban penrem yang ni. Henry me pen kesan penban. Uei ma me uba pen sa tang ya ini. Ban pen ya kendo yang a. Yonis lai kan riu. Bat wat klet kat nyo. Amen. Di namar kata kadaw fidon kamban syai bahaya kani. Ublay wan dalam kenang ya pihang ni. Ba pi pintip ya kani kawai. Ba kumba uri. Bat uda ya kani ka Bible. Unri undaru ika jinget janga jong pi. Lada ngimlen sngi bat net. Ban puson. Ban pelet jingmut. Ban ngot yaka. Ban kejap yaka. Ban kta yaka. Ban bam yaka. Ban pelong dok pelong senam yaka. Man laksi. Bat kam kerpang. Ban kok ngok yaka jing persat umen sim bakhoy. Laju hikai baka Bible ka pao. Hakin nyaw jat kidur kiba pala. Kidur kiba long per ba kiba long kala ba. But kia day but ka jing im jong a jong pi nginja dwai trying a one ka ni ka por ban IT ya ka way ka mensim ka ba corridor ka bala one knang ka ni ka jing sing Bible study ka jong ka wow service mi yo i ka jing tkan ka jing sliang ka ba teng mangi ngim champagne ngim tip ngim day ta mangi tkan ya ka bam ka di ho ya ka ta ngi tkan man ka por ngi sliang man ka por han re ngi kam trang ya ukpu ba kan jaman sim ya umana ubakin jablay kaktin ba im ka jamne nado man ta kaski ka Bible kan long ka kongsan ha ka jing im jonga jongi kan long ka pedeng jong ki jing puli ki jing perkhat bat ka jing im ka jongi long yang ki ba yo i ka ni net ka jing mut ka jing perkhat ka jongi manginum yele ka syo ba ka Bible mangin kenya ka ba ka long ka jing ai kaba kensai tam kaba bahatam hadin ka jing penim ka jong Jesus Christ na Lord ka ding na hadin ka jing pen slek ka jong men se makhoy ka Bible ka ying kum ka way ni kita ki lai ki ba kensai tam ngenai ngo ya me na ka mentak ni ka ktin ka jong me ai ba kan im po jangi ai ba kan long pla ngai piyo ma jingkur khu lengba ka ne ka jing hikai bat ngi kermen ba pin palai por khnang Banwan shiki service jongi hakasngi Friday ha Talents Club hakapor san baje janmin bar hakasngi Sunday ha Souls Revival Hub Upper Shillong hakapor khat way baje min step but shi baje min ski ublay un kurkhu yapi